Kasurok ba shilong dawki kalatwa biang menta ka step khatsau tarik jeliu arhaja arphaulai hadin balather ulap ba baro shimit. Kani ka jingtua kalaja kumbah kapor san baji ai men step. Kani ka jingtua kadai hajan khongdong ukheu hajan rangai. Kani kalawan ra biang ya ka jingthut ha kalet kawan ki kali.